Nyai ngo yu blay, ubala ple ngi sashisien ya ka nikalat, ha ka bangila banyo asngaw ya ka ktien ka ba koridor ka jong u. Ngi ai kublay bangi pediang sngaw bahaya phi baro sya ka nika program, bat ha ka nika por ngi dap da ka jinkmen ba idan ringkat bat ngi, I pro pastor W Bhakupar Lingdo, iban sam ya ka kubor na ka ktien ka jong blay. I pro pastor W Bhakupar Lingdo, I pet ya ka umsning district ka bahab hapo ka maubo Ribhoy Presbytery jong ka KGP sinat sapngi. Parashwa banginyo asngaw ya ka kubor, bay pastor and ay hapadang ka jongi, ngin sngap siya ka way ka jira ka bakirpang, ban ay da Frida Bianca nongkenri. Ublay unkirku yangi baro. Jing sok jing kmen Sharum shaneng awad laslem tang ha minga lashem tang uji subala penhun yaka mensim jonga Jinkman bakraw Jisu mi ay hanga Jin suk jing jathan nga lawat yami bun sin nga I aingo yu blay haganiga John Mead ke bamenta sa shisin pat yo banya dona ganiga por ban sngap ban sha skor ya ka kubor na gaktin ke jong blay deng smo bahaya pi baro ki parlo ki be ye ki ba juze sngap ya ganiga good news tv ke jongi na ka por sha ka pat ngai scam bah ganiga ju ka clip mat ke bamentaru blain kirku pi lengba ganiga kubor ke bangin yo ban sngap Ngawara ke jingku blay pi baro ha ka kerteng ke jong try berunong penim jingi Jesus Christ. Bat ka benta na ka ktiin ke jong blay ka bangalabu kum ka nongrim jong ka jingi selok ha ga ni ka kelip mat ka long ka balashim na ka shiti ka baar she ki Thessaloni ka nong ka baar ka khot ka balai
ki kintin ki badon hakini ka benta ki ong wat ai ba uno ru un syukur ye pi da ka ba kumno ru na ba kata kanomwan lem da Joshua kata ke jing phaidin bat ban yo ban pauno yo tau briu jong ko pop ukun jong ke jing jot bat ka kerteng le ne ka phang pring jong ka jing slok hakini ka por kalong ya ka bangala bu kerteng yang scam hapdeng ki jing pen thame shwa bingine phai shikini ka benta tungine pendam lang oblei ke jing duai ngi wan banai ngu yemi ko dry hakini ka por bakini ka klipat ga bangi yang hakini ka por ban yo ban pen sngow yakini ka jing shisha na ka tien ka ba im ka jome gerku yangi lang I wei baro ko dry ki ba don bat ki ba snap yakini ka klipat bakini yo mat a dry om ye ka ei ka bu shakri jome bat lot don ban kren ando ye ka ei ka ba me ka na dry medan ban kren leng ba ka shintur ka batingit ka jo ben shai bor yangi bat pen dap yangi do man si mu jome dry ka bangi em masla jong ka protei ka ba dap de ki jing e bat ki jing ele shim yangi kumbang long ko dry ma bi ki duna ki babun ha ka kerteng ka jo jisu ngi duai amen yang scam happening ki jing pen thame tadon ka wei ki jing tu kana ka ba tu yangi shapang u Jim Reeves wei ne kirong ruai niam na ne nong ruai gospel u bapau u balalong ru shisin unong ruai bapau ha ki cinema ba ki film ki ba pher habawla pediang yo try jongi u Jesus Christ kum nong penem mu jong u ula shim yi ni ka wei ka rai bagata kalong ba un omle ruai shu naga benta ki cinema la ne naga benta ki no ki film ki bala banwan hadin henry bo ula kut jingmut bo un ruai tang naga benta ka burom ka jong kenra jong u Jesus Christ bat la yatu ingi bala ja ha ka wei ka por ba uwei u producer lani unong penmi film u bapau ula wan ban ya kendu ya u but u Jim Reeves haba ula ya kendu ya tau producer shi sindon ula yatu bai hangta ya kata ka rai ke ba ula shim but ula yang rang ba happening kata ka rai but ula ong banganum la banle ya kata ke ba piterwa ula terwaru ya u Jim Reeves ong kajing yatu ba kajing siu kalong daki $1 million but ula ongru hashwa bu unlet pai bangan sa one part hadin shitayo sa perkat ba kenang ba ngin yo banikren but kapor kala ya kumta but hadin shitayo la ong bauni u producer ula one bani kendu biang yo Jim Reeves but kita ki jingkular ki jong u ya ka spa ringkat ru ya ka borom but ka nam ka ba u un yo da ka ba u pediang ya kita ki jing terwa ki jong u but u Jim Reeves la ong bahaka jaka ka ba un jubab yo ni orang ba ula shim ya ka piano ba ula tem but ula bu ikini ki kintin ngan bu ya ka kumbakalong ka kintin pareng I would rather have Jesus than anything this world offers me than to be the king of a vast domain nga kamla yo Jisu bani ki ei baka perthei ka terwa bani ka ba longus imru jongka long bo new producer ula shumi no nang ta klem da krane but ula shu late no shala ka jong kalenti para bangit baki parlo ki be Gaktin ka jong obleiru ha ka shiti ka jong apostol Paul shaki Philippi ka balai ka khot ka pra ka ong ho chi shaking bat nga nyaw ye ki ai baro ba ki long ka jing du na ka benta ka jing ba kortam jong ka jing tip yo Christ Jisu ubau try jonga na ka benta jong u ngala du no e ki ai baro bat nga nyaw syndrome ye ki nang bangan yo yaw Christ kumbakren gari ka phang pring yang scam hapding ki jing pen thame kalong ka badon kam na makata ye pi badia nga kum ki bangej ban ken mau ye ka nongrem jong ka jing im ka bangi ngi yang ha ka ni ka perthei kumta shwa bangi ne khmi ye ka ni ka benta ka badon ha ka ni ka tien ka jong blei ni ne khmi ru shwa ye ka ni ka shiti shaki Thessaloni la ye tu yengi bala tho ye ka ni ka shiti dau apostol Paul Henry ki don ru ki nong bishar bnia bat ki ba ong ba yakani ka shiti la tho de ki weipan bala shu ai kirteng yaka hau Paul ba kita kila banlong ki sinran ki jong Paul ong kata ka jing batai bara ka weipat ku rukom perkhat la yatu bala tho ekani ka shiti hadin ka jing yap ka jong Paul bara ka weipat kaliang
ki pa balang nadu ka spa snem ke baar long ki pediang ya kani ka shiti balatho hi ka dau pol wat hadu kini ki sngi kidang don ar kin hun ki nong bishar ki babnya ya kani ka shiti ka wei ka banget ki balatho ya ka dau pol ka ba ka wei pat ka ong badi ki senran ki jong pol habangi pet ya kani ka shiti ngiyo i ya ka phang padeng jong ka kalong ka jings ngau thu ya kata ka sngi utrai lane ka kren ru syapang kata ka jingwan arsin ka jong Jesus Christ bat ka jings ngau thu bakla jong ki babun halor kani ka benta upol hangni upen shai baka sngi utrai kampat wan komba don ki baperkhat bakala wan bat kala dep wan upen shai shu baka jingwan utrai kanom ja klem dapen pau ya ka ei ka utrai Jesus wala ya thu lupa habangi puli ke gospel ke jong Matius ke lenong ka ba arpusau ke khot ka ba khandai kum tu ter hadu ka ba khat ar ko ong kum ni anda kum ta kin I know yapi haka shitom bat kin ya penyap no yapi bat pin long ki bala shun na ki kinja ben riu baro bat na ka benta ka kerteng jonga anda kum ta tu shi bon kin ya thut bat kin ya di parlok bat kin ya shun parlok bon kin ya tu lupalam leru kin mi bat kin syukor ya shi bon namar baka pop kan man bun ka jing it ki babun kan man kriat upol hakabaya dei bat kani ka jingwan arsin ga jong utrai jisu laong bola kren ru haki babun ki wei pat ki jaka ngila ban puli haka kitab ki kam ki apostol ka ba arpho galenong kumju ka shiti sekinong room ka ba khat riu kumju ka ba ar ka shiti sekinong koren ka ba khat wei ka khat lai du khat san bat ka shiti ka ba ningkong timoti galenong ka ba saw ka khat ka ba ningkong upol hang ni laong upen remru ye kitu ki banget ki ba don ye kata ka jinglong kin riang ki banget hendre ki ba don ki jinglong kin riang ki bala phaidi no sheki ei ki barim ki bakila jumlin banle hakan niam ka barim ke jongki hangni upol ukin tuwe ki para bangai bakinom ya but ya kita henry bakin ya raplem ya ki bakum kita ki bangat haka bakum ke ni ka shrip habangi puli haka shiti ba Thessaloni ke lenong balai khat saw khat san bat shushu ki para bangai baki parlo ki bi upol ukin tuwe ki para bangai Thessaloni leng bagani ka shiti hakini ki benta banlong bat kata kalong ka bandingkong ki bas scam hapadeng ka jingsha pensitom ben ya ki banget uang namar ka ba yaisha ya ki jing pensitom ka pen scam ya ka jinget ke jongki nangta ban pen iru baka jingwan ka jong utra jisu kalajan henry shwa bakanwan ong pol ansa pen pau yau tau briu jong ka pop obalong ukris lamler hakalenong ka baar ka khot ka baningkong hadu ka bakhat ara dangin puli in syam ya kata nanta ki basngo scam halor kata ka jingsha jit jongki sha ka jing panemu blay bat ka jinget baki don how try jisu nangta ka bakhat du ki bakershan ha ka jingduai na ka benta jong u banyale ban yaine ha ka jinget ka bakilanget bat ban kindia no na kita ki bayat kin riang na ki an jong ka jinget ukin turu yaki baki ban ko ngu lani ban pinhapo yaladi haki nongsen shar jongki kabamwat bakin sngow thu bakita ki bayalam yiki kin yalam hakalenti ka badai iparlok ki biye ngiem haka jok jongka jingshlei jongka jingtem lani ka bangiong ka information overload henry om ki bashlei pat da ka jingshisha lani da ka jing petip ya ka badai balang Thessaloni ka dona ka jingki halo bat ka jingkul mar jingmut da ka jingdon kita ka jinghikai ki babakla syapanga da ka sgi ka jong utrai ki katu kat ni ki banget how Chris bakinget bau Chris ula dep ban wan paipat kala penlong ye ki ban shep tieng ban kulmar jingmut bat don ru ye ka jinglong mensim ka bom scam ka bakinyu upol namar kata habu tho ye ka ni ka shiti ukwa ban penbet ban maham bat ban pen scam ye kata ka jinget ke jongki ho try ine khmi hangni hakini ki benta ki bangangalabu kumno bakum ki kristan ke bashisha ngin long ki ba atkar bat bangin yang scam hap deng ki jingken rei ki lat jong ki jingpen thame kumbangi shem lengba kani ka benta na ke tien ke jong play ka baningkong ka bangabu kalong baka jingshisha jong ka jingshukor gishem tu ka dekat ka balai ikentin ki boong wat ai ba unu ru un syukor ya pi da ka ba kumno ru
Ka jing syukur hang ni kalong kata ka bamla ban kier. Kam dei ka bangila ban jit. Kam long lane bangin kentait. Kam long optional. Upol syem ong hang ni lada lane if. Baki jing syukur ki wan. Henry wong de ban ngek. Bakin wan bet. Ka jing syukur ka deiru ka way na ki buit troy kam lane ka strategy ka jong usoitan. U Yohanes u yetu yengi kani kalanong ka ba pra ka dekat ka ba sahu. Uji surut dalam di ulam maham. Wong haka tu gospel Matius ke ba arpusau ke dekat ke ba khatway ke bangila puli mentan. Wong bun kinong itu lupa lamler kin miru kin mi bat kin syukur ya shibun. Charles Spurgeon wong kumni ngan bu akaktin kumakalong. Discernment is not knowing the difference between right and wrong. It is knowing the difference between right and almost right. Ka jing mi bat bishar bnia kamut bantip ya ka jing ya per hapadeng ka badai bat ka balait. Henry ya ka jing ya per hapadeng ka badai bat ka bajande. Kawai pat ka jing syukur bunsin ki wan na ki thamai ki bayat jan bat ki bayat itu bha lani ka bangi ong ka familiar sources. Ka jing hikai ki babakla kim syam wantang na syabar Henry na padeng ki kinhun jang ki ringat hi. Ki shiti, ki sermon, ki jingkam nong ya tu lupa, ki lapen ki ya ki babun, ki bala pentip ya kani syau apostol Paul habang ki pulih ke ba Thessaloni lenong ba arkat ba ki bala ya tu ang tu bala dei Paul bala wan ra kita ki jing pentip ki jing ya tu lupa ki ba penting ki ba pen smith ki ba pen kiu ki babun ki badan hangta. Ong Paul baki de ban pikir bha na kita ki jing syukur ki bawan na ki themai ki ba sngu ya jan bat ki badan hajan bada senda. Hakini kisngi ki mentaro ki parlok ki beit ki para bengej ki don shibun ki bakum kita ki lat ki bawan ha kisngi ki bangingi em ki jingpen tame lani ki jingpen shoy ki wan ngimla ban len na kita ki nong yalap ki bapau ki bakren bun sin yaladi ban yo kres ki basngu tenat ban tu e ka jing start ke jong ki ki para bengej om ya ka bor ke jong ublay ka bala pendon kam ki Nangta, kino yalap ke bangi syam haki rensan teknologi lane kita ki social media theologians. Ka jingpen priang ki sermon lane kita ki viral sermons lane ki reels lengba ki social media. Ka jingkan Iman Siem lane ke Christian motivational speaker penban ke ba klem ka nongrem jong ka kitien ka jong blay. Ki ba jingai na ka ka ba ka kitien blay ka hikai. Ande ki ba kwa bat ki ba yale kumnu tang ban yo ban kring ye ki ba buon ban sngap ye ka ba ki kila banwan ra ka jing sngotu ka jongki om bakaktin ublay ka hikai ki jing ke bami hakini ki sngi kalong baki babon ki balang menta ngi hap hakata ka jingken tu shamman siem ka bala mi plino haka jaka jong ka jing shisha ka ktin ublay lashu ya rap tang ban kentu ban shamman siem ban ya rap ki weipat bakin sngotu baka de ban long kumbaki ki kwa Henry om ban kren ye ka jing shisha jong ka ktin ka jong ublay ki briu ki ong sngo tenat lane sound good haka jaka ban ong hato ka day ne em kat kum ka ktino play haba ki leche ka jing shakri play ngile ban snap ban pen sngo tenat ki score ki jongi and om ban yo sngo ye ka jing shisha ba ka ktino play ka kran ila kham shania bun sin hake jing sngo lane hake emotion ban ye ka bangi shania ye ka bible Winston Churchill nama kata uong kumne. Kajing syukur kaladep ban syang marsiteng ye kapertei haswa baka jing shisha kan yo ban sedang ban yat. Kum kanuksa ngila ban ong baya ka bi lane ke bamut ban ai bi ngim jula setia ban kemilenti bakin ai bet tang da ka bi sudah ban baki briu kin di ya ka. Henry ken mau baki bayakan ni ka bi laju khle lang bat ki ken jabat yang babang ke balak ban long ka ngap la ni ka sini bah ka bangi di ya ka ngin sim da ka basuk namar baka don ka jing bang ka jing tiang haga ju ka rukom ki jing hikai ki babak laru ki long kim long ki babak lalut ki don ye ka jing shisha Henry ka balak khle lang bat ka jing syukur lane kita ki vested interest ke badon ha ka jing mut jong kita ki bamut ban ai lane ban sa ya ka jing hikai ka badon hapu ka jing mut ka jong ki ka balong pat ka jing ma ka ba kraw ye ki babun ki bangai ha ki ni kisgi usoitan ru ujukren ya ka bible Henry upen ke lahapat ya ka
Matius sahun riu haba upha yo jisu ban penno yala di nakatdu jong ka temple usngo tu bakata ka di ka jing syukur ka ba biang ban penyo hu ya kata ka burom ka ba ka perthei ka terwa Henry ka jingmut ka ba shalandet kalong ban penhap yo ha ka shrip jong ka jing syukur nama kata bun sin ka juwan ha ka jing sop ka bala kle bat ka ba bang ka ba thiang shisin pe yaga kabar ka jinglong tenra jong ka jing syukur lane the nature of deception hakad khat ka balahi kum tu ngisiam nabakata kanom wan ong Paul lem da Joshua kata ka jing phaidin ka jing syukur ka penmi ya ka jing phaidin lani ka jing yale persya ka kintin jing phaidin ne yale persya hakak tin nongway rebellion lani apostasia hakak Greek ka thau ya ka jing hap no lani falling away ka jingken ria no na ka jing shisha lane departure from truth kani ka mut satya ya ubom nget ade u atheist u bakentai ya ublay Henry ya kita ki banget ki bakentai ya ka jing hikai shong ten rai ka tin ka jong ublay abandoning sound doctrine kita ki bakitip tikna ba ka tin ka jong ublay ka hikai kumni Henry ki bakentai war ya ka kani ka jing phaidin bunsin ka I kumba kalong ka bakin janiam lani religious Henry ka baduna pat ka jingko ngu lani ka baduna ka jing pediang ya ka tin ka jong oblay ka jing syukur kum juru kalong ka bayat suki jai kam julong ringkhat ka sedang na ka ba ningkong ka ba le lendet ya ka bor jong ka Bible ka ba penkela ya ka jingmut jong ka pop ka ba shisha hakat kum ka tin ka jong oblay lani ki bangi bu hakat tin nang we ngila banong redefining sin lapen kelano ya ka jingmut ka baka tinu blay ko ong ka pop hakini kisngi ni syam ki bakum kita baki briu kisdang ban define ya ka pop kat kum ka jing snow ka jongki kanu kata ka pop ka baka snulong ka badai lain kanu kata ka pop ka ba snula ban pediang ka ba umdalele than gila bujli no ya ka jing kala ka ba mut da ka jing ya sha lani hakak tinang wingi ong repentance with tolerance lapen kelano ya gajing kelah ka bamut da ka bayaisha namar ba umdan kam ban kelah ka bamut ngin su yaisha be namar bangi tieng baladang ngi ngim yaisha ban ngi kran ni gajing shisha yo ngi du no heki gajing syukur namar kata kam jupen bana yeladi ka syupen pau hakadur jong gajing nang kiu lani kata ka progress ka penyong ki balang ki ba it ki jongi hekini ki sngi ki don ki bala kierno na kini ki phang pedeng ka jingi kren sha phang ka pop bat ka jing kala bamut ka jing khut bat ka jing bishar ka dor jong ka jing long senram ka baki khubor ki bangi yo sngo borobor ki dei bai ki bakren tang sha phang ka jing job lani ka success ka jing ra yeladi ka jing penman kerhai klem ka ding pna ka jong Chris prosperity without the cross ka jingkhot nama kata yang nga bat yangi hagani ka klip mat ka bamenta kalong ban yang scam hapdeng jong kini ki jing tenju wala ka khot ka balai kalong ka jing maham hundre ka khubor ka bakelum hi ka dei ka jingkhot ye ki bangej sha ka jing yang scam ha ka nongrem yang scam ha ka jing shisha ka tin ka jong blai ka tin ka jong blai ka ni ka bor ka bahalor bat ka bakut ki jing pho sniu le ni ki jing yo I pau le ni ki jing buat teneng ikam ki apostol ka bakhat nyo ka khat ka khat we ka ong apostol pol hang ni baki ni kinong beria ki khamlong ki badon akor ban ye ki ba hat hesolani namar ki da yet bnya e ke jing tho laki long ne em kumta ya jing khat yang ni nama kata habangi yang scam hakak tin ka jong blai ka long ru bangin don ye ka bor ban sngow thu laki ki bangi yo sa ni yo mat hakak jing sa jong no re ki long shisha na em ki bawan kat kum na ka tin ka jong blai bat ni ning haban yang scam hakak jing kmi thu ne ka jing bishari ki dak baro ki bakin jaman sim ki long na ka tin ka jong blai ki parlok ki pa it ki jonga tin ka jong blai kala kran sha ye kani ba ko ong tenju ye ki man sim shiti ka ba ningkong yo ne sao ka khat ka ba ningkong ko heb ba I wat nget ye ki man sim baro han roi tu pin tenju yet ye kita ki man sim
Ka jing kmi tu ikidak kam dei ka ba bishar. Kalong ka ba don kam na ka benta ka jing em ka ba kenjaman sim. Lada ngim long ke ba kmi tu. Bat ke ba pet tu ikidak kishin. Bala da ngim long ke ba tep ru ikaktiin ka jong oblay. Ngin sya rong kumba rong gal ya kisla. Haka ba ngim tip syano ngin hap bat syano ngin poy. Ka ba khadu kalong ban yang skem kum ka ken hun ki banget. Ken mau ka ba yang marway bun sin kalong kum usok pedung jong ka jing syak syukur ka ba suk. Don ki ba sngo balada pen kerpang yeladi kalong ru ba pen kentang ka bombit syu ban ya lok bat nu lene ban ya keren bat nu namar bangi sngo shep ting bayo kata ka pop ka bet yangi Henry ken mau para bangi ki parlok ke bi ka ba yang marway bun sin ka kelas long sok pedung jong ka jing syak syukur ka ba suk. Kabalang ka bakya krat nama kata ka penyo hanga bat hangi bandon ye ka jingkit kli lene ka accountability ka penyo ye ka jinghikai ka batikna na ka ktien ka jong oblay ka penbet ye ki jing bakla ha ka jing ye bat ki babun ki kristana ki kisngi abangi let she ka jing eseng ni let tang teng khat ngimdon ye ka jingtip ye ka bible ni shania ye ka theology jongi ne ka jingtip bible tang na ki WhatsApp bat ki social media platform. Ka bas ngosi kalong baga ktien ka jong oblay kamyo jaka haki do nut bat ki bensim ki jongi. Bat haba don ki babang ktien haba ki kren shabar na ka ktien ka jong oblay ru. Kumalaong mene ni let da ka jing sngo om da ka jing pentik na ka ktien ka jong oblay. Ken ma ba ki kristan ki bompen ya day. Ki long kita ki badon ye ka jing ma lani kita ki bangi onga kektin nongwe ki vulnerable Christian. But ken mauru ba kektin ka jong blay ka la maham yingi bangi na kmi tu ba kum no tingi yai ha ka ni ka pertay om kum ki bom stan Henry kum ki bestat. Ka jing syukor kandang roysted Henry ka jing shisha ken mau ba ka yai sa kumju kamju kala. Ublay ulong uju men hinin menta bat syabom jukut. Henry ki ki bajah ha ka jing im ka jangi. Ki ai kala na kawai ka por sa kawai pat. Henry kan mau bagi ka jing kala ki dei na ka benta banon ra. Ya ka jing sngaw tu. Ba ublay uladap design lupa ya ka jing im ka jangi. Ba ka jing long jing man ha ka ni ka pertay ka bagi ngi im. Na ka benta ban pen ya kendo yangi bat u. Ha ka ta ka sngi ka ba u. Unsawan shaw yangi. Nama kata ngi im ha ka ni ka pertay. Ka mau por lakran. Ban long ki ba yai pen kre. Apadeng ki jing pen tame. Bat ki jing tunjuk ki babun. Ki bangi ya kendo na kawai ka por sa kawai pat. Ai bakum ki kun jong ka jingay. Ngin ken mau bat ngin ri kendong ya keni ha ka jing em ka jongi. Bala da long kat balong. Ngim day ban nyo daw thala. Ya ka jing hikai ka baka kitien ka jong blay kaladon man hikai yangi. Henry bangin yang scam. Om ban syuyang Henry bangin da su tiet baru. Bat ngin bangin nam sya ban syukor yangi. Lakalong hakano kono karukom hakino kino ki benta. Henry bangin ya bat scam. But snow hakata ka met ke jong Chris ke balong ke balang ke bawu leseng. But dakata ngin la ban yalap yaki weiru ya ka jing shisha jong ka tin ke jong play. But baki tebru u ayu ni u play u bangi ngi shekri. But ula ban le ayu na ka benta ka jing im ke jongi. But bangin long ru kinong keli ka ni ka jing keli. Hatu ngi long ne em kinong buot ke jong Jisu. Ngi long tang kita ke bisu buot ya ki jing pentame. Ublayun yo ban yarap pat ublayun kirku yangi leng ba kene ke jingpen ken mau ka ba leng kwat na ke tien ke jong u ublay na menta ka buram ke jong u amen dongi ne bula ke jing duai ngiai ngu ime ken rat ha kene ka por leng ba kene ke tien ke memela pen sngo leng ba ushakri betlot ha kene ke klip mat duai ba kene ke tien na ke tien ke ba im ke jome kin kuran deng kong yang au ba yang hang ni ba na ka benta jong ilang baro ke ba sngap bat ke ba shash kore ka kan ya rab bat kan hikairu yang ia try bangin la ban yang scam hapdeng jong ki jing pen thame ke babun jai jong ne ke perthei ke bangi em menta bat scam yang ia try but ai ba ka tien ke jome the shisha kan man roi kar hai lenter ha ke jing em ke jongi ka buram mat ke jingu ngi a shime try nama ke kerteng ke jome uji su mi duai amen